Fantasy TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, the Maxi Sports Scooter Aerox 155. Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na ka seng Congress na ka bynta ka Five Star Meghalaya. Ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Achik National Movement West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Wilstone Sohshang, ha ka 17 tarik u Rymphang 2023, ki la hiar sha ka shnong Rangpoit Lad, kaba don ha ka thaiñ Maweit, West Khasi Hills District, ban leit jngoh bad ban ai mynsiem ïa ki khun bad ki bahaïing hasem jong ka Lanot, kaba la shah dkhat jubor ïa ka jingim ha ki riew thrang snam, kaba la jia ha ka step jong ka 14 tarik u Rymphang 2023, harud ka shnong, hajan ka jaka trei bylla jong ka, kaba don kham pajih na ki ïing briew. Kane ka longkmie ka dei ka riew kynthei kaba shu im bylla marwei ban bsa ïa ki san ngut ki khun naduh u snem 2012, hadien ka jingkhlad noh jong u kurim jong ka, katkum ka jingïathuh jong u hynmen rangbah u Bah Justin Lyngdoh Marshillong. Ha kane ka sngi ka seng ka la ai jingïarap da ki marbam lem bad ka song pisa sha kane ka longïing ha kaba la sakhi lang da ki bahaïing hasem. Ka seng ka la dawa ruh ïa ka tnat pulit ban tohkit bniah halor kane ka jingjia bad ban pynshitom da kaba tyngeh ïa ki riew thrang snam. Ma chu tan arngut, chu rah arngut. San ngut lyngkhon. San ngut.